nomor ba pipet ni kajantia election hi kemot kemdei tang kadang mentah mot after election hoi kijing keno kidon bai hang tu hang ni tang ba mentah ban keno da ke political party ke ban ong ba yani ba hapo jantia nomor ba ki job dunasip te kamlong khoi bat chapo khasir bat ki job bon sit ka ong khoi tumut kata yala de hi ka raise question hi muda kumno pila manong habak syatei ni NPP ka job tang khalai sit ta shani ka takwai party ka job hado khat nyau sit ta la kum ta ka jor ka jingle thok shani man changi syatei ni lai te na lor bagi don ka bor na lor bagi mor wi don la ni kumbaki keno maki tingi dei ban job a khau sit chanang gen la dei kumbak keno maki ta ba thar mai job khalai sit nga hasnong la jong u praspa tam yo bot u tau party ta kumno ngan ong kumno gila ban ong ba mengi pendon kam nak kabor te kum kita ki ai nga tangkan ni ngan ong ba ka hati election ni kendon ba kijing keno te la ki ong ya kata ka jing keno lai te ngi dei ban should be more concerned on the khasi region dan region